Shubor nakaslem jong unong san hima. MLA ke North Shillong constituency uba Adalbert Nongrum ulapan pau ke jing pendam ya ke jing le don bor ki pulit ke jing hiar khandra ya ke office KSU ke badan hajayau ya ke ni ulapan pau ke jing wan khmi jong u ya ke office KSU ha ke miet jong khat khandai tarik nailar habagran uba Adalbert ulaong bakani ke jing le ke dei ke bahab ban pendam ya ki pulit ki bawan klam da don ke name plate haringkan ke baka dur ulak no bakani ke jing le ke long kum ki riu klau om shu kum ki pulit ki bapet ya ke jing shngan jong ki nong shong shnong Ulaong bakum ka shnong ka hab ban pendram mi kini jinja bat nang ni shakmat kum kini jinja kim dei shu bandang ja Ngintip ke igadau ngar ngamdon po selong ngar ngar ni po selong ngar joy shu smo bon gi be phone la complain la ya tieng la sian makam tam gidon khulung kani gadi wa prem de ka act of coward naru nalor top post kani on prem ni pagini police bon rate ban operate without name plate ngasa gi mas khoi ladi ni ke jingle kala long kum ki multan kim de shoot ki police ke ba de ban maintain galon order bakani galong hijing ngasungo ba kasonong ni pro ko ngi hapan prem kum na sonong bakani kam de su panja bakum kasonong ngi hapan yang teli ko we pan nani skmat ada ki baki dongkam bakin ruk spoki dong ki de ban pentip ki sonong thau kim de bakini ya lailan but ngaku mulu kala meli jong ka constituency ngarap jing sukya mensim bar haju por nga prem jur punya jing le jong ka police department ko bale bam ka jing le jong ka kalong kamdon ta ka jikir kle ki brio ko bran po ka an bri ban pat ka an bri ban control ka ya kalon order ban ki ban kai ni bagi penting besmiet but ka jing siap tiar gas sakini ki congested area ko bang residential area ko bam de banja bri ban prem jur ki mar kini ki marjam par pokok ke ya phone ke complain lut ko bagi sungu yu blai kalong ba ko kimdon gi menung ki ban ja ki susi tamba ba khang mensim kalong go bon khlung la shuyam la shutiang ba sai sin ngapan pau ba kani de ka act of coward